Mendang ni pe yaki program ki wan Ialehkai menta ka sngi ba Lashai Mynstep. Hag Ialehkai ICC Champion Trophy Final. Ka Ialehkai kalong hapreng ka India Persia ka New Zealand. Bat ka ni ka Ialehkai on sa Ialehkai kapor Arshiteng no phai sngi. Hag Ialehkai I League kapor Arbaje no phai sngi ka Ialehkai kalong hapreng ka Real Kashmir Persia ka Aizawl FC. Bat kapor Southsteng Janmin ka Ialehkai kalong hapreng ka Rajasthan FC Persia ka Gokulam Kerala. Hag Ialehkai Indian Super League kapor Neysteng ka Ialehkai kalong hapreng ka Chennaiyan Persia ka Jamshedpur. Hag Ialehkai Serie A kapor Sanbaje Janmin ka Ialehkai kalong hapreng ka Verona Persia ka Bologna. Hagapor Neysteng ka Ialehkai kalong hapreng ka Napoli Persia ka Fiorentina. Hagapor Shibit ka Ialehkai kalong hapreng ka Empoli Persia ka Roma. Bar hagapor Shibit Hatsan AM ka Ialehkai kalong hapreng ka Juventus Persia ka Atalanta. Hag Ialehkai League 1 hagapor Neysteng ka Ialehkai kalong hapreng ka Brest Persia ka Angers. Hagapor Khandai Saupusan PM ka Ialehkai kalong hapreng ka Nantes Persia ka Starbucks. Bar hagapor Shibit Hatsan AM ka Ialehkai kalong hapreng ka Nice Persia ka Lyon. Hag Ialehkai Bundesliga kapor Prabaje ka Ialehkai kalong hapreng ka Eintracht Frankfurt Persia ka Union Berlin. Hagapor Shibit ka Ialehkai kalong hapreng ka Hoffenheim Persia ka Heidenheim. Kapor Neysteng Janmin ka Ialehkai kalong hapreng ka Getafe Persia ka Atletico Madrid. Hagapor Prasa Pusan PM ka Ialehkai kalong hapreng ka Real Madrid Persia ka Rayo Vallecano. Bad hagapor Khatway Baje PM ka Ialehkai kalong hapreng ka Athletic Club Persia ka Mallorca. Bad ka Real Betis Persia ka Las Palmas. Ka Ialehkai hagapor Shibit Shiteng AM kalong hapreng ka Real Sociedad Persia ka Sevilla. Hag Ialehkai Premier League hagapor Neysteng Janmin ka Ialehkai kalong hapreng ka Tottenham Persia ka Bournemouth. Bad ka Chelsea Persia ka Leicester City. Bad hagapor Shibit Baje ka Ialehkai kalong hapreng ka Manchester United Persia ka Arsenal. Hag Ialehkai MLS hagapor Shibit Shiteng AM ka Ialehkai kalong hapreng ka Inter Miami ka Kynhun Ialehkai Messi Persia ka Charlotte. Bad hagapor South Shiteng Mynstep ka Ialehkai kalong hapreng ka LA Galaxy Persia ka St. Louis. Hag Ialehkai Paulista semi-final hapreng ka Corinthians Persia ka Kynhun Neymar ka Santos on sa Ialehkai kapor Libaje Mynstep. Bad ia ka Ialehkai pila ban page haga channel TNT Sports.